India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Long beit ba ngi pyrkhat na ka bynta ki khun samla, na ka bynta ki lawei jong ki khun ki kti jong ngi te. Namar ba kaei kaba pynlong ïa i Bah Ardent ban ïakhih mo kum u kraw pyrkhat ka jaitbynriew. Namar ba ngi ïohi ba ka jingïaleh na ka por sha ka por kaba i Bah Ardent i shim khia na ka bynta ka jaitbynriew. Bad kum ki samla kiba la ïohi jngai kiei kiei baroh. Te ka mut ngi kyrshan ïa ka jingïaleh jong i Bah Ardent namar ba ngi sngewthuh ba ka nongrim kaba i Bah Ardent i ïaleh ka long kaba skhem. Namar ba ka nuksa ka long kumne, lada ngi ai nuksa na ki ADC. Ki ADC mynta ki don lai tylli, no? Ki Autonomous District Council ki don lai tylli. Lada ka JHADC ka ïoh 40, ka JHADC ka ïoh 20, ka KHADC ka ïoh 20, te ka mut kam dei ka jingleh shiliang. Na kata ka daw ki other tribe, lane ki non-tribal ki ïoh 20. Te ka mut kan don jingmut aïu ïa ngi ba ngin kam ba ngin dei ki trai jylla, lada ngi ïa ryngkat kyrdan bad ki other tribe. Kiwei pat ki other tribe ki don hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi. Namar ba mynta lada ngi shim nuksa, ym dei ba ngi interfere ïa ki ADC mo, ïa ki District Council. Hynrei mynta ka nuksa ngi shim na kitei ki ADC. Ki ADC ki Autonomous District Council ka mut KHADC, JHADC bad GHADC. Te mynta ka mut ka JHADC ka ïoh 40%, bad ka KHADC ka ïoh 20%, ka JHADC ka ïoh 20%, te kata kam lah bakla. Dei na kane ka nongrim ba nga sa wan shane ban kyrshan namar na ka por sha ka por ngi ïohi ba kata ka jingïaleh jong i Bah Ardent ka long beit ba i khih i lynga i pisa namar balei ba ka jingbym donkam donjam jong ki samla jong ngi ka pynlong ïa ki samla jong ngi ba kin ngop ha ki drugs, ba kin ngop ha ki kiad, kin ngop ha u kynja. Na kane ka daw ha ka jingjalai sa ki kam tuh kam thiah. Te kane ka jingïaleh jong i Bah Ardent ngi dei ban kyrshan radbah namar balei kum ki kmie ki kpa ruh lada ngi ngin phah skul ïa ki khun, ka school fees kaba heh, ka college fees kaba heh. Te lada ngi la pynlut ïa ka spah ka phew ka pisa ka tyngka na ka bynta ki khun, hynrei katba ka kam ka jam ngin ym ïoh, te kan don jingmut aïu ïa ngi ba ngin phah skul. Te sa kawei ruh ka long kumne. Namar ba mynta kaba bun hi ki shah ïalam bakla ki samla jong ngi mo, ha ka por ban thep vote ka mut ngi shah pynbieit da ka pisa. Hynrei lada ai ma kane 1 lak ka pisa haba phim nang ban pyndonkam tang ar sngi lai sngi ka la lut. Hynrei ngi donkam ïa ka kam ke. Te mynta ka jingïaleh jong i Bah Ardent ka long na ka bynta ka kam. Namar shisien ba u briew u don la ka kam ka mut un ym don por hi ruh ban lorni, un ym don por hi ruh ban shang makia shane shatai. Te ba borabor ba ngin ïa kulmar jingmut. Bad teng teng ka pynlong ïa ki samla ba kin leh ki kam ki bym ïahap mo, ki bym ïadei ha ka imlang sahlang. Na kane ka daw ka mut ba kaei kaei kaba i Bah Ardent i leh i pyrkhat na ka bynta ka lawei jong ka jaitbynriew, na ka bynta ka lawei jong ki khun samla, na ka bynta ka lawei jong ki khun ki jong ngi. Kaei ka sienjam pat kumwei u samla? Long namar ngi ap ïa ka rai jong ki, namar ngi la dep jied ïa ki MLA jong ngi phi. Haba ngi la dep jied ïa ki MLA jong ngi bad ngi ïohi na pdeng jong kita ki nongthaw aiñ ba ngi jied tang u Bah Ardent marwei uba ïaleh ïa kane. Te hato lada baroh kita kiba ngi jied kita ki MLA jong ngi kim don jingkit khlieh, te ka pynlong ïa ngi ki samla ka shong beit ka rai ha kaba kut. Lada jia ïa i Bah Ardent ka mut ngi hap leh beit ha katba ka shah ka kam, katba ka shah ka kam ngi hap leh beit. Namar balei nga la don ki khun ki kti, lada ka future jong u khun jong nga kam don lawei, te ka mut ka bha ba nga ïap ma nga ruh. Ka bha ba ngi ïaleh haduh ban da ïap, ngi leh da. Te kam don jingktah ei ei, lada kan long haduh ban da ïap ruh nde ka mut ngi hap ban ïaleh ba ngin ïoh ei la ka jong ka hok. Kata ka dei ka rai. Te tang kine, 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 kine,